Lim no ka Barcelona bat ka Liverpool, sya ka semifinal rung ka PSG bat ka Atletico Madrid. Ngas ngoban ai kuplay ya pi ki perlok ki baju ngau tenat pan sengap ya ki kupor sport ha kane ka channel. Na bentak to ki perlok ki berang sepoi tumai. Sengau bahasa share sa like bat sa subscribe. Press ru ya to bel kenang bapinang yo ya ki kubor sport ki baman la kasengi. Ka jing lekai second leg jong ka UEFA Champions League. Hapadeng ka Barcelona Persia ya ka Atletico Madrid. Bat ha kane ka jelekai ka Atletico Madrid kalau yok kur ya ka nam job. Da ka bapen limno ya ka Barcelona ha ka agregat dalai la argul. Ka jing lekai hapadeng kini Atletico tim ka Barcelona tang hapo sau minit kalau yok ben tap ya ka sikul lingba ulamin Yamal. Badru Ferran Torres ha ka minit ke baat posau Henry ke Atletico Madrid kalau yok ben penpai ya ka sikul lingba Lukman ha ka minit ke balai powai na kaliang jong ka Barcelona kala haban dekai tang sipau ngut ki peliar namar ka jing yok pediang jong Eric Garcia ya ka red card bad haban da kudno ka jelekai ha ka second leg ka Barcelona argul bad ka Atletico Madrid tang sikul Henry ke jing job jong ka Atletico Madrid ka Kenya ka agregat dalai la argul sakawai pat ka jelekai hapadeng ka Liverpool Persia ya ka PSG bad ha kane ka jelekai ka PSG kalau yok ban kur ya ka nam job da ka bapen limno ya ka Liverpool ha ka agregat da sau gol la not ka jelekai ha ka second leg ha ka kela ka baningkong kini bro Atletico kin hun kilaya khatno klam yo tap gol Henry habas dang pat ka jinglekai ha ka kala ka baar Ousmane Dembele ulayo ban tap ar gol ha ka minit ke banyu puar badru ha ka minit ke bakandai pau plus uai kumta ka PSG ha banda kutno kane ka jinglekai kala yo ban tam ya ka agregat da ka bapen limno ya ka Liverpool da sau gol la not te perlok tangkat ne ngen saya syam pada ki next video ku blai syupun.